tong ini sengap ya kata ka jing pai kitin ke jong Rahul Gandhi nakaliang persa ngap ding so pai phi shkan ga YouTube channel ka jonga te ha kani ga video ngawandra IP ya ka khubor ya kata ka jing kren ke jong Narendra Modi ha ha di rabat ya ki pai ba shaphang ga jing duna ka phaniang te ki tu ki bam pat dep ban subscribe te sio bha sa subscribe no ya kani ka channel ka jonga kenang bangin wandra IP ya ki khubor ya ki mat ki bapher te ya kani ka video ya kani ka jing kren ke jong Narendra Modi dengan translate manga ya ki jing kren ke jong ubaro kenang bapini sio thu te to ngim da don kamban ngam ya kata ka jing kren ke jong Narendra Modi dengan translate hi manga ya kata ka jing kren ke jong kenang baphi baro pini sio thu ya kani ka jing kren ke jong Narendra Modi ula keren ha ke jaka pai ba hang te ha Hyderabad shaphang ka jing don kam ban penduna ya ka jing pendon kam petrol ba diesel namar ka jing pai ba ha ka perthei halor ka phanyang bat ka jing ya kan at ha ka rigov bat ula ong chu bagi pai ba ki dei ban pendon kam hok ya ka petrol bat ka diesel bat dei ban pelut kai ha ki nong ba ki badon metro ula kentu ya ki pai ba man pendon kam metro kat bala man penduna ya ka jing pendon kam kali simen ong shu lada don kam man lek da ka kali ula ong ban le karpol kata ban syong pai ba lang ha ka ju ka kali henre om ban lek marwe ula kenturu ban pendon kam work from home henre tang ha ki jaka kal bala ban le kumta nang ban penduna ya ki kali pai ba asurok ula ong ru ba dei ban le jing le shabar ri klem don kam namar ka bai ling sun pat ka phanyang karem bha menta ula ong ba ka sarkar menta kadang persang ban khanglat ya ka jingkiu pai ba jong ka dor petrol ba diesel da ka ba ai jingira pisa shaki oil companies ula batai balada ka jingya kan at perthei ka dang yai pting slam la ban don jing ha ka liang phanyang bat boarding ha perthei baro ka wei ula karpan ikipat ba ban ye trei lang bat ka sarkar da ka ba penlut duna sumar phanyang bat pendon kam pai ba yaki public transport ula kedeu chu bagi office sarkar la man pendon kam khambon yaki online meeting bat zoom meeting ban penduna ya ka jinglut phanyang ka jing thmu jong upai ba ka long ban bekre ya kari lada ka jing phanyang perthei ka nang jur hanrei lo penshai ba hadu menta don jing duna petrol ne diesel ha India te phi ki pai ba kumnu ps nyau lor ka ne ka jing kran ka jong Narendra Modi ka dor jong ka phanyang petrol kalak ban kiu kumbau ula ong arpusau lene arpusan cilitar ki jingkren Narendra Modi kidang bun shushu henreng akwa man sim tang ya kini kimat te tong ini sengap ya kata ka jing pai kitin ke jong Rahul Gandhi nakaliang persa hadin ka jing ya keren ke jong Narendra Modi Rahul Gandhi ula ong ba ka sarkar kalak ban pengkre bhai ke jing ya da na ki contingency plan kamde ban poi hadu ban karpan ya ki pai ba ban pengkela ya kurkom im joki kinong yalam kongres ke la keno ba ka sarkar kam sham la pengkre bhai ya ke energy security jong kari ka jing kiu dor jong ka phanyang kala ban bu jing ya ki pai ba ka sarkar ka dei ban jubab balei ba ka jella ka shak ta jur lada ka ladon ki strategic oil reserve dei tang ki pai ba ki badei ban kit ya ka jing henrei ka sarkar ru ka dei ban shim ya ka jing kit kli ya ki pai ba ki basngap kini ki dei ki jing pai kitin ki jong Rahul Gandhi ya Narendra Modi ya tang kita ini syampat hakawai pat ka video